Kipaiba kejala kelami mentah kasngi banjir ekonomi khamat cike Autonomous District Council. Kejia vote kala sedang hakapor nyo berjemen step, bat suki-suki, war hapreng kejingbe kala air krian, kila nangmi kat manang yat kapor. Henry hapreng badang bon kinong tap vote, uslap ulahap, barula pentut ikejingwan kipaiba. Hadin bala sange uslap, kipaiba kila sedang ban mi biang, ban pendep ya kahak jangki kum kipaiba nong tap vote. Kari khasi channel kelaya ya keleng kijaka ban layo I bagi pajba kelai mi nakigeng gisem ban lej up pali ha kijaka tap vote laj no akikatu ka nitali kijaka ha kabaladan ka jekulmar ki pajba ka jing tap vote kala long ka bayaj be jaj unti karadu bala thoi ka ni ka kubor kinong tap vote kila poi ka nyopun reu poi not pra not percent ha GHDC but sanpu pra point iway not percent ha KHDC. Kari khasi channel kala yo ban yakran ru barkatu ka ni ki kertong ki blai khun ha ka ni ki election kawai ngatrai don't come ban reform ban streamline dia ka dis council beroi ban ngatrai kum ka dis council ki bon ki benta ki bangin hap tamai mo kawai kene ka ya nong kumno ba teng kene ka kijing pentri kami ki scheme ngasko ka de man kham dan no ka ba kham streamline te mar nga pek kumbalong mana kini ki sngi ki om ba street light ndali pek pat mide kin kum street light nga try di bandan sam kano kenja board ban pek pentri kami ki scheme kan seriam no kum state government te kum state government kamot kadan ban ke supervision ke bakambiang nomor ba kam dolong kum state government kadan ke birokrasi kidon ki tanak trikam baper ban monitor ban supervise ki scheme jadi pipek police council teng kam dan le se ki officer hang to bakin kam object ye ki scheme rule se ki tiang ye ki MDC ki yam de kumbalap apa melem ngilap ba kurkom pentri kami ki scheme kalong trumur ke basno si mo EMDC jongi kongteli ne hadu mentai dang de EMDC iong ngai de ki wok ode ka ba kham si kalong kum EMDC badai ban buram penang penklan ye ki bor snong ong no kum ki dor bor snong kadon wi ka snong like mensal hajan nong pure ka ba ai wok ode tambah ai hau driver jong ni kamdai ke bala pila yurak ya ka bor jong kisno kum yam disili la de ban kamburam mi kisno hang ni pomlim susi de yenu pi khun ba ke khun teng apa ban no ngasarai but is sitting MDC nomor ba pi kila ya trilang bad wemele tu wemele bad MDC kila trilang tengah try ke jing khun de bad ki try kan no pi expect ke jing job no pi try kan no kejing job ngin job dah ka margin ke badan buram nomor ki pajba kilai bat apo sistem kejing rem chunga ku memele ki pajba kila sutu kula du bun kejing mentoy akar kom ku mong IP kerkom trikam chunga ke bolong transparent abang ai wok ada kemudian ai kemong IP la de ki snong ki thau mi abi ki rang ba snong bat ka pisa pilang ki sehi ki itu ki bangal IT ya ki wok ada ki pentrei maki bat kadan ka supervision ka ba yang ba ki scheme pentrei nang ka jumatoy ba bang ya chrum sheneng teng aso yo mensim ha ki babun tang shi bang lawan ki polling station ki la phu sam ki la ku blake ti ki la ong bet bandon bok ban jom tinga nget skam ka la jong ka jing job ka la be sawa pha ka jing ka shan lang jong ki pai pa no melem baro ki blai jing tre stom jong ni ki post nem la let no ni sutku pi tai lang mo ni ta hadu kan no pi sos kam pinjam namang iba buon ki pai nang parti PDF ta hadu kan no sos kam ko sana lagi ngatrai hakono ka election ki barung kidon ki bamiru kidon tila dadon ki bapat na PDF na kongres rupat kidon hi ki buan ru tenga ngas kos kemba ba da kajing trelang mangai ameli kinong krisyan jonga ki baju krisyan nga manchwai but kinong krisyan jong ki telilang ngamar ta tir mingin yo be kajing job dan buru cái gì cái ko ma ra po council ra pi wan book sia pi ka baningo e ka de bangin streamline ye ko kom tri kam ha district council borok hat ki departments
idon kam haban streamline kata ka first and foremost padangi ko aban penbet ya ka office ya haban streamline choi ki department ki badon ha ka office ko jongi then only gin sala ban penbet ya ko kom trekam jong district council nang ta kan sawan sa ka codification jong ki hima ki ilaka ki repair nang ta ban pendep ya ka land bill ka bla sa teng mentala aslam ha ngidon kam ban pendep noi kata nang ta ngidon kam ru ban move kum ban yo ka funding ka babon mar ko fitep menta ha kan no ka kam klam don ka pisang yem la ban trekam ha tingi don kam ha ka funding ru nam ta ka district council ka banlong ka pattern ka banlong regular kenang bangin la ban pentri shipon ki kam ki basa teng jong ka district council Nilai tristom miat basngi nila persang lut lak borok kilat kelenti banyak kendo ik ba ban runga ki yang sem banyak kublai haji babon ki rukam nila persang lut banyak kendo iki lak no ka jing penbe je ki da kanu ka buitok bu spor la ni da ka bor jong pisah dan rai nginget pat baki iki borok kenlong da ka jing penya jong blai ngilong ready ban pediang e kanu kay ka bau blai ibet nak benta jungi but let's say kay ka bau blai umang kadai ka babahay nak benta jungi expect ba nak constituency kan don ka jingkala akan ikenti menta bat kumbangaya ya bang pet surum seneng ngi kata bana kaliang jongi pai ba jong constituency kin wajit ya ka jingkala akan ikenti menta tengah kermen bat ruba akan ikesni kan long ka ka ba hatam ya ka konstituensi jongi ba minyo inong khmat wanak samla ya ka ban wanra iki jiklang iki baru kat bang ila de ban lungyeng ya yeng keleng ba hadu ban ko ya ka campaign kadan ka jingkermen agani ka kinti menta ba minyo ya khet yuso jonga jingjob amar ba habang iya keleng jaka keleng dong snong tengi bagi beriuru ki kampai khmat jangi ki samla mata dengan kermen ruba aka arterik aka sngi benyobut ke nyo ye khet yuso jonga jingjob expectation dengan kerman ba kumbangi expert ni po sya thong kata hi kede expectation ko bani kong kumnu respond ko ya minta kan ni kli kli saja kai respond ko yo na ko wan jing beri ban sabot kajingwan juki brio ho haduk menta ka bagi naya 50% plus kelapoi bangi kerman ka turnout kan sakio hakini ki kendiat kentai mo de ngakerman balara turnout ko poi kadan ka kerman ka ba kham bon ya ka parti jongi I hakjele mo bro bele te ka expression lo hai be he humility pajba on ay ka jingkersan ka por bagin pois ka menta kam sakri tengi pej ang ya serum seneng ibu pajba mi ba tengi khet nges kam magan yo khet so jong job kumbulong mentah kan ni ka kenti phi kun banu tai pun du kham pi kumbang laju ong he ke kun jonga kam dei banu ngasu ke kun ke dei nam taki issue nam taki jing tumu ke bagadan nam taban ai jing skri snong molai kita hi dan ka jaga jing i jonga ya kebangan namdan jekun benar-benar kesulong betak jekun nam tak bahagam ya juga jabrio ka mulai konstituensi pat nam tak kon sama kumbulong mentah kipat ba ai mo khar konstituensi kim dan kono ko bakin persanga ki babon hi kim yo daw yang nomor ba kum MDC mo kum MDC mentala spusnam la MDC na persang bangan trailing bor lejong lah kiliang ki kampen roi ne kaliang bede beje beriuru te kimsim dan kono da kendrei lesi ke jing ya ke jingkermen ni terkadang long 100% dan jingkermen nama pajbahi ke jing bom denda ke jing ki bat kumjuru ke jing senia ke jing ki yang mentala arsnem te ngathrai pajba kinumkat tempat ya